Ka ai kata ka jinglek khuj. Ka jinglek khuj kamut ba om don jaklia, om don sbo, om don jingsma. Kumta ka thong jong ka jinglek khuj, kalong ka jing ko jingkhia. Ka jing itnat, ka jing bom don ka jing sma, ka ba pensniu bat ban kiar na ka jing sapriang jong ki jaklia selade bat saki wepan. Ka ai kanong ba ka ba khuj tam hapo kari India, hato ka silong jongi, ka don na em ha ka thup ten, ha ka bedai bat ka cleanliness. Mentang ini apa ya ki sipo teli kinong ba jong kari India ki badon hakarang jong ka jinglek khuj. Kabaning kong kanong ba Indore kabadai ka jela Madhya Pradesh. Hadu news nam lenter ka Indore ka Sinshar kom kanong ba ka ba khuj tam ha India. Ka jing job jongka ka syong hakar kompanya ka babnya kan thup ya ka jing lum ya ki japo na jing khang sha jing khang ka jing panya khlat ka jing penlong sbo bat ka jing penmi biang ya ki marpo khendau ki jing sngo thu jong ki paj ba ki nang khrau shu shu ha ka jing simenta jong ki nong song snong banang ban le khuj ya ka jela parok ka wei kabaar ka Surat kabadai ka jela Gujarat kanong ba Surat kelas tang ting shan ya ka jing long khuj ka ba itnat jongka ka Surat ka bu hakmat ya ka jing pen bha ya ki jing tei jong ka jing khuj jing suba bat ka jing pen khuj ya ki jabo ka balayalam sha ka jing kiu ka ba khrau ha kini ki snam ka balai ka Navi Mumbai ka badon ha Maharashtra kane kanong ba ka dap da ka jing sngo sarong ha ka banlum pan bread jabo ha ki jaka ba piang pura bha ka Navi Mumbai ka pan I hadu katno ka jing temu ka bapiang bat ka jing penon kam mi ki jabo jaban kala banyalam sya ka jing longsor ka ba khuj bat ka ba koj pakhia bha ka basau ka Andhra Pradesh latip yaka na ka bantaki ruturia ba khuj bat ki jaka ba jerngam ka Visakhapatnam ka paunam ru ha ka jing khuj jing suba kane kanong ba ka pentrai kam ya ki jing temu ban penya khlat ya ki jabo bat ban penlong sbo ka balanang kiu ya ka kerdan ka ba sngo tenat jongka ka basan ka Bhopal ka badon ha Madhya Pradesh ha ki snam balalek no kanong ba Bhopal kadai ka wei na kinong ba ka ba jaklia tam ha ka be dai bat ka jing lek khuj ka jing kala jong ka Bhopal kalong ka ba phla ki kompanya yi ki jabo ki ba biang bat ki jing penso thu paj ba kiladon ka banta ka ba kongsan ha ka ni ka jing kala ka ba hnriu ka Vijayawada ka badon ha Andhra Pradesh kanong ba ka ba hetam ha Andhra Pradesh ka pen I ka jing kiu ka ba yaj ben ha ka jing khuj jing suba ka jing lum jabo na ki jing khang shi ki jing khang bat ki kharkhana pen kala jabo sha ka boarding ki daina pedeng ki jing temu ki bayarap ya ka Vijayawada pan kiu shi ka kerdan jong ka jing khuj jing suba ka ba nyau kanong ba Delhi kane ka de kanong ba jong kari India kaya kandu jing pan penne ya ka jing khuj jing suba namar ka jing bun briu bat ka jing Sokhia ya ka jabo hnrai ka New Delhi kala prasang sibon ban pen bhai ki jing tei jing khuj bat kir kom pen khuj jabo ka ba pau ha ka jing pen bha ya ka kerdan jongka ka ba phra ka Mysore ka badon ha Karnataka kane kanong ba ka badon ha ka Kolsor bat ka history ka ba paunam na ka bantaki surok bat ki jaka paj ba ki ba khuj ki jing temu ban penya khlat I ki jabo bat ban penlong sbo dawai bala pentrai kam ha Mysore ki arab ya ka jaka ka badai hok jongka na pedeng ki sipo teli kinong ba ki ba khli do ka ba khandai ka Chandigarh Union Territory ka jing penbet bala temu bha bat ki surok ki ba khuj jong ka Chandigarh ki long ka jing pensisha ya ka kompanya jabo ka ba paka jongka ka jing lum na jing khang sha jing khang ka jing penlang ki sbo bat ka jing pen klador biang ki long ki ba kongsan ban penne pensa ya ka Chandigarh ka ba sipo ka Ahmedabad ka badon ha Gujarat kanong ba ka ba hetam ha Gujarat kala kiu bha ha ka ba pen bhai ka jing khuj jing suba jongka ki jing pen sngo thu pai ba bat ki project pen khuj jabo ki layarap ban kiu ya ka Ahmedabad ha ka kerdan ka ba pen I ya ka jing angnot jongka na ka banta kala wei ka ba khuj ka swat survekshan ka dei ka jing jurip
kaba man lau snem sibanta jong ka swatch bharat abhiyan kala pen slori kinong ba ban pen bha ye ka jing khoi jing suba da kaba thawe ka jing khun kaba koj bakhya om tang ba ka ithu ye ka jing kiu nrei ka pen iru ya ki jing e kaba pen long ye ki bor sin sar snong ban weng ye ki jing e ka jing ta jong ka jing wat bnya kayat palan ye ka jing pen bej kerdan ka kta ye ki polisi ka pen slori ki jing mut ki batmai ka pen wandor kumno ki breu ki ui ya ki nong ba warla kalong ka bakongsan na ka bantaban kentiu ye ka jing khoi jing suba ka jing job ka barang yai beteng ka syong ha ki nong ba ki ba pen bej ye ki jing e ki wa bisar bnya ya ka program bat ki ba pen bha kalong ka bakongsan ban pen thikna ba ka swat survekshan kan yai beteng pan penlong ye ki jing kala ki ba bha ha ki rukom pen khoi ka ba no senyang sya ka mariang sor ka ba kham khoi bat ka ba koj bakhya ha india